Kublai si bun ya pi ki pardo ki parasnam ki baju sngo tenat ban page ya ki YouTube channel. Sngo ba page bat sngap ya kene ke video hadu ke bakut. Kenang ba pinla ban pensyong nong rim ya ke jing sekri ya ubulai. Kamesek ba nga ai lengba kene ke video kalong sepang ke jinglong ikong salengmat jong ki katu katne ki jingeseng samla Presbyterian hangne hari kasi ba i jongi. Ha ki jai jingeseng he jong ki balang Presbyterian kum ki jingeseng distrik, ki jingeseng Presbyteri, ki jingeseng sinod, bat ki wei de ki jai jingeseng he. Ki balang ki bapediang ya kata ke jingeseng he. Kisah khot sngobha ya ki wei pat ki jingeseng samla Presbyterian ban wan ai jingrwai koyar kabalong si benta ke jingyalap ya ke gospel ke jingpen im ai jong u Jesu Christ yangi ki nongpop ucarman lane badertor bu peniai ya kata ke jingeseng udah kerku kerdo ya baro ki jingeseng samla haba kila ai ki jingruai ko ya basngau tenat jongki bau bulai undang pensyaj bor ya ki bakin dang roy hakaban ya lap ka gospel lengba ki jingruai jongki haka juga por ki youtuber lene kita ki YouTube kreator ki rap ban pen priang lem ya ka khubor ke jing pen im ai jong kita ki jingeseng samla dak baki upload di kita ki jingrwai koyar haki YouTube channel jongki henrei kla long penban ke jing susi ke bakrau ya ki YouTuber bapli hanga hi simet ngangitskem babaro ki jingitu kana lengba kino kren kum ki tenemsan ki pastor bat baro ki jingruai koyar lengba ki jingeseng samla ha ki jingeseng he kila dei baro ki jong ubulei na marba kila ai ha ubulei nrei ba pla ka longba ki nongruai koyar lembat ki koyar konduktor jongki kidang kam nong kenti ya ki jingruai bala ai sya ubulei ka ka ba ki koyar konduktor kilala haba kiliu i ki jingruai koyar jongki ba kila mi ha ki YouTube channel jong ki YouTuber kila berngem ban pensitom ya ki YouTuber da kabateng bat kila ong ya ki balei ba ki upload ya ki jingruai koyar jongki kila kumru ya ki YouTuber ban dilit no sisendon lem kum takin ngat haka jing pensitom kabajur ki YouTuber bapli kim siam la tip ya ke jinglong i khong salang mat jong ki nongruai koya da ka jing khoi ke mensim jong ki kila ring video ya ki jingruai koyar jong ki namar baklem don kano ke jing maham ne ke jing mana hapo kata ke jing eseng nrei ki YouTuber kila syak berngem penban ha kito ki koyar konduktor namar bakila upload di ki jingruai koyar jongki kane ke jing le jong kito ki koyar dok konduktor jong kito ki jing eseng samla om dei bakila penmong tang ya ki YouTuber nrei kila penmong kham tam ya ubulei ubakihi kila mane balai kekenhun Presbyterian jongi kelanang hiar na ke wei kapor si ke wei kapor ha ke jing im bakan jaman sim bat kum juru ha ke jing bun briu kedau golong namar kum kini ki jajing long sarong kerek
jong ki koyar konduktor lembar kaken hun jingeseng samla jongki ki bala penting pensmik ya ki youtuber dakumne bat dakum tai halor kane kebentang ngamut ban ong bakitu ki koyar konduktor jongki jingeseng samla presbiterian baper pimdei ban shu berngem bersit ya ki youtuber haba kila upload di kijing ruai koyar jongpi ba pila perform lene persen haka floor jong kijing iseng distrik lane ka floor jong kijing iseng presbiteri bat jing iseng snot kumjo hendrei pidei banda petha lupa ya uskritri lane ucharman jong kata ka balang bapediang kata kijing iseng lane dia uskritri no ucharman jong kata kijing iseng bakin dakang persya ba baro ki youtubers kim day ban ring video ya ki jing ruai koyar jongpi baradalap on pensitom nang ba ki youtuber bapli kintip ya ki jing sisa shushu pi ki pajba rungek pim day ban sung thu bakla ya kene ke video nabang ngamsyam la penrem ya kabalang hendrei na penrem tang ya kitu ki koyar konduktor lembat kakenhun jingeseng samla jongki namar bakila penting bat pensme ki youtuber bapli bat balah kamnong kentiru ya kabakila ai sya ublei kublei sibon